To hune porna soba beli pi barok perlok ki papej yang video pat ki don katu kat nengut ki perlok ki ba ong ina sebha ban record ya ki sur jong ka alto tenor ni bass hne porna kwa ban upload yang sur jing vibe ha barok ki paps yang theme song jong youth sunday arja ar pusau ke balong ke ba ong ka jing long senran ya kan yang surjin ruai lah thok dai teman besan di talang patagre por na record ya barok ki parts khnang ba kinu ki balang lene ki jaka ki bomdon ya ki briu ki ba nang ya tonic sulfa handai lang ba kan video phila man hikai apot ki balang ke jongki ban terpar EP sebab subscribe yang channel ban like yang video ban share perlok sampai kenang ba kin yo I ya gini surjing ruai kenang ba ki veru ki bompat don ni kenang kai kilak ban hikai ni lak ban ruai yang gini surjing ruai uki jong gini ruai ke dei haudi ngar kat swai ya sur jong ka soprano do amano bamon wan bút nan din jongnya do ai un len yai kalan di bat la ding pna Jesu ukon ich ngau ba ban long ki sen ran ban ya tre leng kha u Jesu u ong alewan shisha ka bai koror ka por jing long samla inos ngau bha per te shu Jesu wan menta senran ki jong u Chris ka kam bakin ya tre men sim bla jot kin yop ching pen im e do sur jong ko alto pat long kum ni do amano bamon wan bút nan din jongnya do ai un len yai kalan di bad ba la ding pna Jesu ukon ich ngau ba ban long ki sen ran ban ya tre leng kha u Jesu u ong alewan shisha ka ba kordor ka por jing long samla inos ngau bha per tre shu Jesu wan menta senran ki jong u Chris ka kam bakin ya tre men sim bla jot kin yo jing pen im e to ka sur jong ka tenor long kum ni do mi amano bamon wan bút nan din jongnya do ai un len yai kalan di bat ba la ding pna Jesu ukon ich ngau ba ban long ki sen ran ban ya tre leng kha u Jesu u ong alewan
Shisha bai con don kapon jing long samla inos ngau haper te sha jisuan menta senran ki jong u kris ka kambakin yai tre men simbla jot kin yo jing pen im e kasu jong ka best part kanong kumni dosa amanubamon wan bud na din jonga do ai un len yai kalan di bat ba la dim pna Giêsu khot ít ngao ha ban lòng kỳ sen ran ban ya tre leng kha u Giêsu u ong alewan Shisha kabab kon don kapor jing long samla inos ngau bhaper the shu ji suwan menta sen ran ki jong u kris ka kam bakin ya tre men simbla jot kin yo jing pen im e to hadin bangila dep Ruai barok ke parts pat habang nila combine ya naduk ke parts jong ke soprano alto tenor bat bass kami ke surkum ni amano bamon wan bud na din chonya do ai un len yai kalan di bat ba la ding na Giêsu khot ít ngao bạc ban lòng kỳ sen ran ban ya tre lem kha u Giêsu u ong alewan Shisha ka ba con don ka pon jing long samla inos ngau paper te shu Giêsu an men ta senran ki jong u kris ka kambakin yai tre men simbla jot kin yo jing pen im e